में आपकी जेब में कैश नहीं होगा तब भी अपनी जरूरत का सामान खरीद सकेंगे। सबसे बड़ी बात कि इसके लिए न एटीएम कार्ड की जरूरत, न क्रेडिट कार्ड की, न किसी मोबाइल फोन की जरूरत, न पिन नंबर याद रखने का झंझट। बस आपके पास आधार कार्ड हो, दुकान पर जाइए, सामान खरीदिए, एक मशीन पर अंगूठा लगाइए और पल भर में दुकानदार को पेमेंट कर दीजिए। Kisni ki bakadu kaktin jong blay ka ladab ya lupa ba ka Jingiadie Thied kan long bet tang kitu ki badon ya kata kadak jong uta umrak lau kakti lani ka Shyllangmat ladangi pet kini kisni ngi iba kani kala wan Urlong ki jing mi jong kini ki ter teknologi batmai manta kala yalam sya kata kaba Jingiadie Thied no da ka kti lani da kata ka Shyllangmat kumala itu lupa ka ktin ka jong blay na ka kitab jing pengpau kini kisngi kani ka Jingiadie Thied da ka kti ni ka Shyllangmat kala sedang kamu tahu microchip ro menta kila ya la ban Jingiadie Thied tang da kaba shu pensya ya ka Shyllangmat ni ya kador kemat kita kitir batamai kumta hakani ke video tongin page kandiat ya kita ki tiar kiba kibrio kin panur kamunta kaban Jingiadie Thied kita kisngi kiba kadu nrei shwai ya kata kandiat kadon kejing kentu ba ngimdai bantiang ya kata kasyap jong ta umrak lau nrei kaba konsane kalong ba ngintiang nengkong ya ublay yo ba ngi pensusi da kikam kijing le jongi yo bangi sya ino kajing rongno ngimdai bentiang ya kata kasyap jong ta umrak lau nrengi di bentiang yo sya ino kajing rongno ka kitab jing penpau kolnong ka ba khatlai ka dukhot ka ba khan rio ba khan yeu ko ong bat upen long ya ki baro ya ki baret barain ru bat ya ki bakrau batri bat ya ki barus pa ru bat ya ki baduk ya ki balai lu ru bat ki marau ba unbu haki ya kadak halor kakti kaman jongki lani halor ki Shyllangmat jongki bat ba unu ru omla ban Thied lani ban di nrei tang uta ubadon kata kadak kata ka kerteng hi uta umrak lau kain lani kata ka jingkain ka kerteng jong hakini ki dkhot ka ong ba ka Jingiadie Thied kan long da kadak kakti lani ka Shyllangmat omshu da ka ba penun kam da kapisa kani ka jing yatu lupa jong ka ktin ko jong blay kala Urlong namar kumbangi kini usba baro kiri ka partai ki la kwa ban pendu no ya kapisa bat ban wanra no ya kata ka digital currency kani ka jing wanra ya kata ka digital currency kandai hi ka partai baro ko wai namar kumbangi ki kubor ba baro hi ki le ban wanra ya kata ka digital currency ya kani kila ya kran ru ka world government summit ka balong Dubai mentausnam arhajar arpoar pej hang ni baki ya kran ya kata ka ban wanra no ya kata ka digital currency. And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money. But also, this new money will be sovereign in nature. Most people think that digital money is crypto and private, but what I see are superpowers introducing digital currency. The Chinese were the first. The US is on the brink, I think, of moving in the same direction. The Europeans have committed to that as well. And the question is, will that new system of digital money and digital accounting accommodate the competing needs of the citizens of all these locations so that every human being has a chance to have a better life? Because that's the only measure
of whether a world order really serves. Let's tell you all about CBDC. What is CBDC? The Central Bank Digital Currency, and it's certainly creating a lot of buzz. The Reserve Bank of India released a concept note on the digital rupee. They did this on the 7th of October. In fact, earlier this year, the government of India had announced the launch of a CBDC in its 2022 union budget. Now the RBI has confirmed it is going to be launching a pilot program for the digital rupee, the e-rupee. Ka China kalong gari ban kong ka partai ban penon kampis sasyu bot sa ka UK nang ta ka Ukraine ro kandai kawai na kiri kiba kan pendu no sian ya kapisa. Ka India ro kelapan mena hawar hajar apulai ka ong ba kan sedang no ban pentrekam no ya kata ka digital currency. Anda baki ri jong ka partai boro kila pendu ya kapisa. Baro ken haban penon kam no da kata ka digital currency ha kaban ya di ya Thied. Tong ini pek kendiat ya kini ki video ba kumno ngin ya di Thied no da kata ka digital currency. Lani da kakti ने दगा शिलंगमत कुमला यथु लुपा कतियन के जों बुलाई आपकी जेब में कैश नहीं होगा तब भी अपनी जरूरत का सामान खरीद सकेंगे। सबसे बड़ी बात कि इसके लिए न एटीएम कार्ड की जरूरत, न क्रेडिट कार्ड की, न किसी मोबाइल फोन की जरूरत, न पिन नंबर याद रखने का झंझट। बस आपके पास आधार कार्ड हो, दुकान पर जाइए, सामान खरीदिए, एक मशीन पर अंगूठा लगाइए और पल भर में दुकानदार को पेमेंट कर दीजिए। इस पूरे सिस्टम का नाम है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, जिसे अंग्रेजी में कहेंगे AEPS, और जिसमें सबसे अहम औजार है आपका अपना आधार कार्ड। जी हां, अब आपका आधार कार्ड ही आपका बटुआ बनने जा रहा है। जिस दुकानदार के पास ये मशीन होगी उस दुकानदार को अपने बैंक का नाम और आधार नंबर दें, मशीन के स्कैनर पर अंगूठा रखें, ट्रांजैक्शन पूरा होने पर स्लिप आएगी, आपका पेमेंट हो गया। अब जरा डेमो के जरिए समझाते हैं कि ये होता कैसे है। तो कैश डिपॉजिट की ट्रांजैक्शन दिखाऊंगा इसमें। कैश डिपॉजिट में मैंने यहाँ पे सबसे पहले वो आधार नंबर मांग रहा है, तो मेरे पास आधार नंबर है, वो पहले मैंने डालूंगा। अब ये कह रहा है डिटेक्टिंग डिवाइस, तो यहाँ पे ये मेरा फिंगरप्रिंट कैप्चर कर रहा है, फिंगरप्रिंट कैप्चर। अब ये पूछ रहा है कौन सी बैंक है, तो मैं इसमें एक्सिस बैंक सेलेक्ट कर लिया मैंने। अब मेरे को इसमें शायद अगर मैं चाहता हूँ कि इसमें 222 रुपये डालूँ, तो इसमें 222 रुपये डाल के ये कंफर्मेशन स्क्रीन आ गया। अब ये ट्रांजैक्शन निकलेगा। अब ये जो टर्मिनल है ये आधार के थ्रू मेरे बायोमेट्रिक को UID से ऑथेंटिकेट करके मेरे बैंक से पैसा निकाल रहा है, पैसा डाल रहा है, और मेरे एजेंट की लिमिट से पैसा कम कर रहा है। तो मेरी एजेंट की जो लिमिट है वो 222 रुपये से कम हो गई, और मेरे कस्टमर की जो लिमिट है ये देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। और ये इसमें 2 कॉपी आई है, एक ये कस्टमर की कॉपी आई है। उसके बाद मर्चेंट को भी हिसाब रखना है, तो उसके लिए मर्चेंट की भी कॉपी निकलेगी। मेरे पास SMS आ गया, 222 रुपये इस बैंक में जमा हो गए, ये मेरे। तो इस तरह से कैश इन मैंने कर दिया। इसी तरह से मैं कैश आउट भी कर सकता हूँ। Ya kini ki Jingiadie Thied da kakti ne ka Shyllangmat la khot ka biometric payment based on biometric ID. Kumbang ilaw iha kani ka video ngi ba ang ni India jongi ki panon kam ban Thied da kakti. Hakiwi pat kiri kin panon kam Jingiadie Thied da ka Shyllangmat kum kani ka video pej ang ni da ka ba pansya kum ni ya kani ka durkmat ka jongi. Ya kani ka system ki onga face payment lani smile and pay. Kini ki Jingiadie Thied ka partai hi borok ko wai kan ya bet kumni ban Jingiadie Thied da ka ba bu da kakti ha kini ki core computer lani ban shu pansya ya kani ka durkmat jongi ha kani ka. You may not have to grab your wallet or phone to pay when you go to a checkout in future. That's because MasterCard has rolled out a new way of paying a bill, and it's with your face. The US finance giant's biometric checkout program uses the same technology that already unlocks your phone.
AJ Bala is President of Cyber and Intelligence at MasterCard. It's a cool new technology which allows consumers to pay with a smile, their face, or just wave. So you can forget the clunkiness of taking your wallet out or your devices out or cards out. You just do your shopping, you go to the checkout and just pay with your face. But on the sincere uta umrak klau, unsabu ya kata kadak jong uta umrak klau, haki brio baro. But gitu ki bakan Thied ya kata kadak jong umrak klau, kin omla asyu ban ya dia Thied. Namar ba unsablok no ya ka account jong gitu ki bakan Thied ya kata kadak jong umrak klau. Kumbengi loi iba kajingkran hapo ka World Economic Forum ki ong ba nang ni Shyllangmat kin sapantrekam ya kata ka social credit score ka ba kin pej ya kibreo ki penankam ayu ki Thied ayu ki le ayu. At billion consumers, we're developing through technology an ability for consumers to measure their own carbon footprint. What does that mean? That's where are they traveling? How are they traveling? What are they eating? What are they consuming on the platform? So individual carbon footprint tracker. Stay tuned. We don't have it operational yet, but this is something that we're working on. But lada ka sarkar ka laba ki penkain ya ka an lane ki le persya lada ki la pentrekam ya kane ka credit score kitu ki ba penkain an kin omla asyu ban ya dia Thied namar ba ya ki account jong ki ken sa sya blok. Oi kajing penkre ya kata kajing sensiar jong uta umrak klau lada penkre lut na dong sedong nrei uta umrak klau adu menta umpat la banwan namar ba dangdon ubak hang yu bat uta udai mensi makoi kumbangi pulina ka baar sya kita selni kalnong baar kedekot ke bah nyau bat ko bapra ka ba ongkum ni namar kata kajing mayan kajing bom nyau hukum kala trei lupa tang ba don uwei ubak hang menta tat onda on weng no yu onda kumta on penpau no ya uta ubom nyau hukum ya uba utra jisu un penyap da kajing persat kasentur jong bat un pendam no tiao da kajing penpau kata kajing wan jong kani ki dekot ki kransyai ba menta udang don umursi makoi takadau ya uni brio jong kapop uni merak lau uni antikras umparla ban wan umparla ban penpau yu nrei deitat onda ya umursi makoi on rong no dei hangta uni merak lau unsawan bat unsensiar ya kani ka pertai ya umursi makoi on rong no ha ka klimat jong kajing rong no ba ujisu unwan ban rong no ila ki jong ha ka klimat jong kajing rong no sibun kibreu kensa ja na kani ka pertai borok kawai kansa klumar kan dab da kajing siap tieng ba shano kini kibreu ki ja manna kawai pakawai kari manna kawai pakawai ka shnong kindon bait kibreu ki baja kumta kani ka pertai ha kata kapor kansala kiwin namar ba kajing ja jong kibreu bat kata kajing ja jong kibreu kan long ha kaju ka por tek ha ka pertai borok kawai tang pedang Shyllangmat ha pedang jong Shyllangmat kibreu kin ja na kani ka pertai borok kawai nrei omdei ba barok kin ja lut nrei di tang khndet ngot ki ba yo bonta kajing rong no kajing ja jong kibreu kan penkulumar ya ka sarkar ha ka Shyllangmat ba jia kajing rong no kala ban jia ha Shyllangmat kala ban jia aman sngi shubu no kum hangni hapo India jongi kadai man sngi hapo shakiwi ki ri kum hapo US kala ban dai aman miet te hakiwi ri dai man step hakiwi ri dai jan miet kum tan dai ha kaju kapor kan jia kum ta bat kani kajing jia jong kajing rong no kan penlong ya kani ka pertai ba kan mat ya kajing accident ka bajur ha ka ba kajing ya tengku ki kali kajing ya klumar ba kibreu ki ja bat ka sarkar kan sa kthakli bat kan sa klumar ba shino kini kibreu ki ja nrai kani kajing ja jong kibreu
namar ba Jisu lawan syau ki ha ka jingrong no kamdai ya baro ki Kristan kamdai ya baro ki bala pediang bat ki bala ngai Jisu ba angingi la ngai Jisu ngini obenta ba ha ka jingrong no hoi ka jing pediang Jisu kadai ka senjam ke benengkong ndrai ki ban yo benta ha ka jingrong no kindai tang kitu ki ba kilaksan hadu kata ka jing tau ka jing dap karnyang ka jong Kris dai tang kita ki bala janai kin yo benta ha ka jingrong no omboro ki Kristan omboro ki ba kam yala dia ba ngi de ki Kristan ndrai dai tang kita ki ba la pankre ba yala dia ki bala khendu wat ela ka jong ki em ki bom penyak le shu bat kane ka partai hawat ki trei ki kta ki let ki wan ki let ha ki school ha ki college ki jong ki ndrai ka jingmot jing por khat jong ki don bai Jisu ka jingmot jing por khat jong ki ka long bai tang bat u ki don ka Jingiadie ka bajan ba bat u dai tang kita ki la ban yo menta ha ka jingrong no namar jong kata ka jing jia jong ka jing kelumar ha kane ka partai ka sarkar kan sa wanra lane penbena ba kitu ki ba ja baro kamdai ba ki ja ba ki syarong no ha u Jisu ha kata ka jingrong no marba kumba ngitip ba ka sarkar dalale kam ngai ya u Jisu lane ya ka jingrong no ndai kan ong ba kitu ki ba ja na kane ka partai kila syakit nam ha kita ki wei pat ki jing tau ki badon ha wei pat u mat benang kumbang isya yu i berbor ba ki syat penbena ya kita ki alien kumta ka sarkar kan penbena bat penbor ba borok ki dei bandon ya kata ka dak jong ta u mraklau ka balong kum ka marka kenang ban penitu ya kitu ki badai ki jong u mat kane ka dak jong ta mraklau kan long traceable kum kita ki RFID nane kita ki nano bon bat un satap ya kini kitiar teknologi haki brio boro kenang ba kin ong ba lada ja biang kan suk ya ka sarkar ba kan itu ba kidai ki jongki bat kin suk ban liwat ya ki ka dak jong to mraklau kan long kabala ban penkela ya ka di ni jong brio deina kata kadau kitu ki bala shim ya ka dak jong to mraklau on don jing map shu ya ki haki sngi jong ka jing sensyar jong u ta mraklau ka partai kan dap da ke jingpang ki klam ba lai pujat te banya dai ya kita ki klam ba te ki jingpang ki ba lai pujat kin se enjek ki breo da kita ki nano robot kumbala penbena lupa u prime minister berem ka UK u Boris Johnson ha ka porba u ajikran ha UN technology is already doing just that. Nanotechnology, I mentioned earlier, revolutionizing medicine by designing robots a fraction of the size of a red blood cell, capable of swimming through our bodies, dispensing medicine and attacking malignant cells like some Star Wars armada. Neural interface technology is producing a new generation of cochlear implants. I think of new tools that we acquired, but over which we, the human race, had the advantage, which we controlled. And that is not necessarily the case in the digital age. You may keep your secrets from your friends, from your parents, your children, your doctor, even your personal trainer. But it takes real effort to conceal your thoughts from Google. And if that is true today, in future, there may be nowhere to hide. In future, there may be nowhere to hide. Nowhere to hide. Nowhere to hide. Nowhere to hide. Smart cities will pullulate with sensors, all joined together by the Internet of Things. Bollards communing invisibly with lampposts. But this technology could also be used to keep every citizen under round-the-clock surveillance. Nakajingbun jong kita ki klam utau mraklau un penbor ya borok ki brio ba ki deban shim ya kata ka dak jong u knang ba kin om yo pang bat kin om yap shu kumta na kita ki tiar teknologi kum ki nanobot ki CRISPR gene editing kin injek ya ki brio ba kin om yap shu te ya kita ki singi ki brio kin ya wat ya ka jing yap bat on om shim shu ya ka satya bat kin kwa e ban yap no te kata ki jing yap kan pet no naki kumala to ake kitab jing pau kalnong bakhandai kad kod ban rio ha kita kisngi kibre ke kwa e ban yap no nomar
kajing syo jong kita jauh bas niu kumbangi puli na kay kitab jing pau kalong kabakan rew kur kabaar ko ong kumni te uban kong lolet no bat ulat he no ya kapriang jong halor kata ka khandau bat la long jauh bas niu bat basitong halor kita kibrio kibadon kadak utang meraklau bat kibamane dam ya kadur jong hakatu ka dukot ko abangi puli menta ka ong ba kita kiba yo ya kata ka jauh ka ba shirkai ka bas niu Daitang gitu kiba don ya kata kadak jong meraklau. Kumta kajing mi jong kini kito jauh. Kini ki brio kiba don ya kata kadak jong meraklau. Kalak bandai na ka side effect jong kata ka dak jong meraklau. Na kita kitiar teknologi kiba on satap kamet ki jong ki brio. Kita kitiar teknologi kin sa dai ki kenja tiar komputer lane kumbangi menta ba kibrio bat kumbangi menta ba kalak bandai na kasat effect haka dukot ka ba haka tu ga dukot ka ba ngi puli menta ka ong ba kita ke ba yo ya kata ka to jauh ka basniu kadai baik tangi gitu ki brio ki ba la don ya kata ka dak jong meraklau kani kalak banlong ba kibrio kibashime kata kadak jong meraklau bat kata kadak jong meraklau kandai katiar teknologi kabakin satap kibrio kumbangi menta ba hakini kisngi kele kumnu ban penlong ya kene ka met jong brio kum ka komputer kenang ba kenya connect ya kene ka met jongi bat ka internet kabaki ong ka internet of bodies Dena kata kadau anda ba kane kamet jong ubrio la connect ber ka internet kane kamet jong ubrio kan sayo virus kumbolong ka komputer ka yo virus ti kane kamet jong ubrio kan sayo virus ti dei kita hi ki penmi ya to jao ki brio dena kata kadau no hari uong ba menta ngila don kam yo antivirus omtangnya haki komputer nrei mentang ila dan kami antivirus ru na kamenta ka jabiang bad ya kamet ka jongi. And to prepare for this kind of world, which is coming sooner, I think, that many people realize, we need an antivirus for the brain, for the mind. Kini ki baro ki jingjia kila pan pau ba ka jingrong no kala don atmir kumta tongin long ki bala pan kre ba lakum no ngidai ban yom ta aka jingrong no hero etra